Ym shuh tang ïa ki masi la khaïi be-aiñ sha ri Bangladesh, hynrei mynta ïa ki mar bam kum ka shini, u piat bad kiwei pat ki la lap lynti lang sha katei ka ri bad ktah pat ïa ka dor ka mur ha ka thaiñ Ri War Mihngi bad ka don ka jingkiew dor kaba shyrkhei ïa ki mar bam ha nongbah Shillong na ka daw katei ka jingkhaïi be-aiñ. Ka Hynñiewtrep Youth Council Ri War Mihngi Circle lyngba u samla Lamphang Khonglam ka la kynnoh ba ka jingjubor ka jinghiar ki mar bam sha ri Bangladesh ka dei namar ka jingbym shim khia ki bor ba dei peit ïa ka Civil Subdivision Pynursla kumjuh ki bor pulit. Haba pyntip ïa kane u samla Lamphang u la ong ba kiba don kti ki dei ba don ha ka bor bad na ka liang ka circle ka la phah da ka jingthoh sha ka office SDO Pynursla naduh ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2024, hynrei pynban kam don ka jingshim khia. Shuh shuh u la pyntip ba dang shen kum ka circle ka la peit pyrman ïa ki kali kit mar bam sha ri Bangladesh hajan Pynursla Police Station, hynrei ki pulit ki la beh pynban ïa ki bad ki pulit kim peit ne bat satia ïa ki kali kit mar bam ïa kiba la thmu ban pynpoi sha Bangladesh. Nga dap da ka jingsngewkhia balei namar ba ka bad ka jinglong jingman jong ka thaw jong ngi ïohi beit pleng pleng na ka liang lei ka jong nga. Nga ïohi beit pleng pleng ba ka jinghiar jong ki mar bam sha Bangladesh kum ka shini, u piat bad ka masi bad kiwei kiwei lehse kiba ngam lah ban tip na kita kiba nga lah sakhi da la ki jong ki khmat nga ïohi, nga lap, nga shem ïa kata. Bad ngam kwah ban shu kynnoh ïano ïano hynrei nga kynnoh direct ïa ki briew kiba don ha ka bor. Ma ka shithi nga la dep phah da ka jingthoh ha ka 22 tarik mynta u bnai, ne u bnai, u January, ne u 2024. Sha SDO hynrei imat kato ka shithi ba nga phah kam poi shaei shaei ruh. Bad nga la ïaid mynmiet ruh na ka liang ka jong nga nga la ïaid ïa ka ban peit pyrman bha ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad ki thie nga ïaid sha ki border. Nga ïaid ka miet, ka jingdum jong ka miet ïa ka ban shoot ïa ki video bad nga lap sha ne ka jingdum jong ka miet kam clear bha. Ma nga, namar teng teng da ki ïohi noh ïa ngi nongshong ki don shibun ki lad ki leh kum nga nong ki ri lane kin ri da ïohi noh long kam long ki teng ngi bud ngi leh kat lah ban bud ri hynrei. Hynrei imat lada ngin shu ïakren tang na ka ktien ka ktien imat ym poi shaei shaei ruh. Te ngi ka, kaba la sngewphylla nga don hapoh police station jong ka Pynursla. Hangtei hapoh thanat ha gate jong ka te nga shoot video nga ong i don katto katne ngut bad ki para nongïalam seng bhalang i ring ïa ki video ban ïoh ban show i. Ngi i to ka video kaba i ngi ïoh uwei ngi la ïoh ban record kato. U don por ïa nga ban beh, u don por ïa ngi ban beh, ba ngi don ba ngi shooting ïa ki video ban pyni ïa ki jinghiar jong. Balei u don por ban bat ïa kito ki mar blak kiba hiar shapoh Bangladesh. Balei u pulit u don por ban ïania bad ngi, balei u don por ban beh ïa ngi. Ban ngin ïeng hangto balei, na kaei ka daw beh ïa ngi, na kaei ka daw ki kali pleng pleng ki ïaid hangto, ba ngi don ba ngi ïohi sakhi, hynrei um bat ïa kito ki kali kiba hiar sha Bangladesh. Ka ktah ïa u paidbah nongshong shnong jong ka Ri War ka jong ngi, ki duk ki suk ki rangli ki juki. Ngi tip ka Ri War jong ngi, ngi shane ha ka rep ka riang ngi im da kaba trei shitom da kaba blas ngi kum ter ter ngim dei than kita ki briew kiba ki treikam sorkar ngi dang ngi dei im ha ka rep ka riang hi. Te ban kiew ka mar bam mar dih ka ktah shibun haduh katta katta. Te ngi dap da ka jingsngewkhia nga tip ba nangne shakhmat u piat ka jinghiar jong u piat sha Bangladesh nga tip ka sngewkhia u dor bha. Kumba long ka shini ruh. Te ne mar shu sngap jar ngi ngim lah ban shah na liang ka seng. Lada u pulit u don bor ïa ngi ban beh te nga kane ka dei ka jingïakynduh jong nga bad phi ka long ruh ka jingwarning ïa ki briew kiba don ha ka bor. Phi bat ïa ka bor phi wan leh aïu shen shapoh ward Pynursla jong ngi kum SDO jong ka civil. Nangta kum OC wan leh aïu shen shapoh Pynursla jong ngi. Ka long ka jinglehraiñ ba mo um tip ïa la ka jong ka kamram. Namar kumba ngi tip shai mo ka leadership hi dei ruh ban don ïa ka responsibility. Dei ka responsibility kam don de. Ka mut aïu. Ba phim peit phim don khmat phim ïohi ïa kato ka jinglong jingman jong ka thaw jong ngi paidbah jong ka Ri War ki ud. Te ba ngin leh kumno. Te ngi ki seng bhalang na ka liang ka jong nga ka HYC. Kane kan dei ka jingwarning. Lada kam poi shaei shaei ngin mih ngi sha surok ngin bat na ngin leh ïa ka donkam. Wat ong ba ngi ngi shu leh, ngi ong shuwa da ka ktien. Ka jingwan ïakynduh jong nga bad phi ruh mynta ym dei ba nga wan direct, nga la phah da ka jingthoh, ne ym poi shaei shaei ruh. Te lada ngi sngap shi sngap te ngin ym lah ban shah kane, te kata hi na ka liang ka jong nga. Ha kaba ïadei bad ka shini ka kiew dor shisha. Namar nga ngi ba thied kilo te ngim da tip mo, ne kito lei kiba thied dukan ki da ka la kiew shisha, sha palat haduh katta katta. U piat ong ngam, u piat te ngam pat tip ïa ka dor tang ki ong on sa kiew u piat, mo piat to la sdang ban hiar sha Bangladesh. Ha kaba ïadei bad ka jingphah shiba Prestone ngam pat phah ïa kata. Shiba Prestone ngam pat phah. Te na ka liang Nga kren shuwa beit tang bad SDO bad OC. Mano ba don kti ïa ka dei ka jingpynhiar ki mar bam shatei? Ngam lah ban ong ïa kata mano ba don kti tang ba nga tharai beit ba ki briew kiba don ha ka bor kum ki ngan kren direct mo, ïa OC, bad ïa ka police department ïa ka Pynursla ki don kti ha ka bor. Namar balei, kumba la ïohi kato ka video kaba ngi u don por ïa ngi ban beh. balei um don por pat ïa ka ban peit ïa kita ki kali ki biang. Ka mut pyni ba u, lada don kino kino ki NGO lane don kino kino kiba peit pyrman bha, ka mut ki sheptieng. Ka mut ki tieng ïa kita ki nongpeit pyrman, kim tieng ïa kita ki mar kiba hiar sha Bangladesh. Ka mut pyni shai ba ki don kti kein. Lada kim don kti balei ka lait ka mar, ki don hangto ha Pynursla ki don ban leh aïu. Ki don ban leh aïu. Kim peit, ki ban peit na ka jingshngaiñ jong ka thaiñ, ban peit na ka jingbha ka met jong paidbah em. Hynrei kim don por ban peit ïa kata, nga i ba da kaba shai nga kren ba ki don kti bha. Kan wanrah jingeh kaba dei ba ka ïoh ka kot namar ngi duna bha. Lada shu la kiew dor ki marbam te ka ktah sha.